Kajing tu kana sepang ka wei kalong Kmie ka badan tang wei Khun cenrang ubala Leit Kam Shipai. Don ka wei kalong Kmie ka badan tang wei Khun cenrang. Kane kalong Kmie ka syam jenjar bha. Shwa bakan set jaru ka hapan perkat shwa namar ba om don ukhaw hayeng. Ka Kmie jong u ka trish tom bha ban penang pensat yala Khun jong ka namar ukpaw la yap no. Enda Khun jong ka don shipos nem. Ka Kmie kala kam sukhen diat namar Khun ulayara pila ka Kmie ban trekat ba ulai ki kam ki jam. Uneu khna ukoteng ukalwen. Ukalwen uday ukhna ubatrim bha ban nyale ka spot. Bat haka kam mare uyok pa chaka kerdan ban ningkong. Bat ukalwen udon ka jingtrang ban long kum Shipai. Enda ukalwen uladap khat prasnam. Ukalwen ula persang ban Leit Kam Shipai. Enda ukalwen ula leit interview ula job haka jing mare ba ula pas habaro ki interview. Ukalwen ula wan hayeng daga jing kemen. Dap kumbalai benai ke risal Kam Shipai kalami. Ukalwen ula syajid ban long kum Shipai. Ka Kmie jong ukalwen kelas ngosi namar bakadan Khun tang uwei. Ka Kmie kampa ba Khun jong ka un Leit Kam Shipai Hynrei ukalwen ula ong ka Kmie. Balai mei pikuslai habalayo eka kam wat du jingkerman. Ka Kmie kala ong Khun ngating yo pisak siat hakinong shun. Ukalwen ula ong mei lada thau ban yap te yap bet laradon hayeng ne hangno ru. Ka Kmie kala shuhun laga hon ya ka jing ong Khun. Ukalwen ula Leit join Kam Shipai no ba ula ja hayeng sisnam. Ka yeng ka sem jo ukalwen kala ibit ibiang namar ukalwen ula pendap ka jingdon kam baro. Ka Kmie jong ukalwen ka siusi marwe bat ka syubu bai tang ha kijing duai ha ublay na kabanta Khun jong ka. Hadin sisnam ukalwen lu yo syuti. Ukalwen ulu wan saying bat ka Kmie. Ka Kmie jong ukalwen katno katap da ka jing kemen namar balawan Khun jong ka. Enda ukalwen ula wan saying ula ong ka Kmie ba un pensnano da ka ying ba themai yala ka Kmie namar klajot rathai palat. Enda ukalwen ula dep pensnai ka ying ula ong ka Kmie. Mei ngan nyato no. Ka Kmie jong ukalwen kala po samar kibat kala ong. Ka por kala biang Khun ma pinya to namar ngaru ngala temen. Ka Kmie jong ukalwen kala ong ba pia itu itau bat no Khun. Ukalwen ula ong ba kadon ko ka khna banglaya iej na du bangadang late school hadu menta kadang iej janga bat ngaru nga iej jaka. Ukalwen ula ya to ba kata ka samla ka ba uyalang. Endal dap sau bena ukalwen ula don kam ban Leit no syaka kam jong u ban Leit turtma. Ka Kmie jong ukalwen kelas ngosi namar Khun ula Leit turtma. Ka Kmie kala ong tip kanjia ayu yu Khun jonga. Ka Kmie jong ukalwen ka iej bahaya la Khun bat ukalwen ru iej bahaya la ka Kmie. Ka lok jong ukalwen kala armet la arbunai. Ka lok jong ukalwen katno karet men sim namar ulok jong ka ula Leit turtma. Ka Kmie jong ukalwen ka pentingan lem yala ka persa korim namar bakadang armet. Ukalwen shwa bon Leit turtma ula phone yala ka Kmie bat yala ka lok. Ukalwen ula ong ka Kmie. Mei ngannum yo shu banyakan mat pi namar shita yo nga hampan Leit tur saklaw. Ka Kmie jong ukalwen kala aimen sim yala Khun bat kala ong. Khun ngala ka Khun cenrangi pi ban long kum Shipai ban nyada yala kari. Wat lada ngaron Khun tangnya pi marweru ki Leit da ka jingsuk padakan mau ban duwai ha ublay ba pin Leit na ka kti jong kinong shun. Ka Kmie jong ukalwen kelas ngautu bakat no Khun jong ka ulong batap cenrang mat ka man sim jing slur. Ka Kmie kala ong sa wan pai da ka jingsuk pat kala bu na ka phone. Ukalwen u phone siya ka lok jong u. Ka lok jong ukalwen kala tu bakala armet. Ukalwen la smuk kemen namar ba udon tang marwe ba ula perkat haman sim dala yo si Khun ten la syangai. Ukalwen ula ong ka lok ba unum yo shu banyakan phone namar uhab ban le duty no saklaw shita yo Ukalwen ula ong ban bu no ka phone mar ka lok kala bu no ka phone. Enda ukalwen ula Leit turtma ukalwen ula siat ha ka terpang. Ukalwen uday ubru baslur. Shim na ting utur bait banya Khun mar kinong shun bar ula job ha kajing yala tma. Ki bahe bahan kila ai promotion no ukalwen namar ba uday uruslur. Bat ukalwen uday ubru bakan mau ya kijing snang jong ka Kmie ban nyai duwai ha ublay bat uday ru ubru ba iye jala kari. Ukalwen u iye jala ka Kmie bat jala ka lok. Ukalwen ulawan pai hayeng da jing kemen bat uda aingu ya ublay ba ula pelaja ka mensim jong u na ka kti jong kinong shun.
ka Kmie bat kalok lembat ukalwen kila imsuk imsain. Lada episode tenat, song like, share, bat subscribe ke channel. Para log pi Kwah da story ke bakumno hakan next video sa comment.